Hadirin bala pelat ya ka Meghalaya State Anthem ka bala pensyong nongrim na ka Meghalaya Language Act ka ba kila kentup ya ka ketien English Khasi bat Garo hakane ka jingroi na ki babon ki kilami kap tu kat ni teli ki kenhun ki ba na ka Jantia Hills ki bala penpau ya ka jing ngausi bat ka jing persya halor kane ka jing bam penrung ya ka ketien penar hakane ka jingroi da ka ba kila penpau ba kalong kembala jendat no yaki bat bom dan kata kajing ken ya ka ketien penar tengin yo sngo bat ngin ya keren bat kap tu kat ningut kinong yalam jong kasin jantia bat kumju bat kipat ba hatu ki sngo kumno ya ka jing bom kentup ya ka ketien jantia hakane ka state anthem state anthem ki penrung tang ya ka English Khasi bat Garo kita ki language ta ki ong ba kat kum ka Meghalaya Language Act ka penrung betang kita bagi deki official language. Pisau hukum no ba ya kajing bom syak penrung pat ya ketinjan. Em gadon em ki jing sok tak mo. Lo ngasu sengau nga kaya kata tu. Ma ya gagaru la penrung em English Khasi. Dai jentia pat marwel along makan tai ni. Haba ong ya anthem ngidon hapo kari jongi naduk mencua kila ong ba kedai ke Khasi jentia bat ki Garo. Di siapa bikin senaya kan dengan anthem, why gini ki expert kim kot igini lai gila jaj menriu. Kila dewan kot kan yau Khasi jantia bat yau Garo. Kenang ba kinla ban advice hakono kodur ban sena. Kim nang kim tip, handai at least some advice dikin ayah kiem. Long ketin jantia ro kadai ketin Khasi di pra Khasi di men penrung kan kumno klen penrung long tano namar ba ndai tegi dekar. Den penrung lang mo ni kum ba ngi ladang ngi deki bohoi rung kwa bani don lang ken jentia long Khasi dia kwa man penrung lang bani don mencalang no Kapau kumno lada klam penrung pat ya ketien jantia. Kapau kumno te long ba long ngau diau ken long ngau iben jen ngau long kumba iben ya ki nong jentia klam penrung mbam ya don mencalang da ngadai ba wan job perbot ngadai presiden jongga sen jentia. Oh, jika kata ka official language ni miakran, tang balong kum ka state anthem, kadai bandung kain ka ketien penar haka ka anthem ka jungi. Ki MLA penar ka jungi, ka bandun kata ka jing sngau kain na benta ka jaj benreu penar ka jungi. Lam kum tangi mut ia kata ka ban pia ka jaj benreu. Ka jingi teli ka don, tang bah bang idon kata ka jaj benreu ka ba long hi la ka jong ka identity ka baladon la ka tu mencua. Ka culture kan ni kata ngidon la ka jong te balain penjai kata ke hagi do gi por gi bo mencua kata ka this council Khasi Jantia United this council mo autonomous district ndai anda ngi la yo state ki phia pati kata Jantia autonomous district council balai bakadon nem te balai penjai ka nyita ka jingkwa ka jungi ka long ban penrung lem ya ka ketien Jantia ha kata ka anthem kumba runga ketien Khasi kumba runga Garo rung sai ketien na jantia ro khndiat ken ilan inoi ilan ken penrung lang ita ban pen sngau jan chu ken ndai bangin ong ba ksna ka jantia anthem salaka jong no nim ko ang bata penrung lang kan ka state anthem ko pemta ken penrung lang ngi ketien jantia ken kajing ai jing mut kalong ba na kalyang ka sen jantia executive committee ka bala chong mata ka sungi kala kerpat ya ke sorkar ban sngau bha ban war ilat kelenti da ka baka amen ya kata ka act jong 2005 ka amen ni ka ban penrung ya kata ka ketien penar ha ka ni ka anthem ken la da galung tang silanya arnai do compare tang ba ka larung ngirung ila sngau singai kum ga jaj benreu